Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Usorda jogashnongkut uba lam halang mautho hakar puwe truk uyayong arajar pausan ula kenok kelab ke kong Elfrida Minlim ke basyong masa hagashnongkut dong nong jongkla kelawan ra jing ia gashnong kathau la kumakan rus nam nenter haduk menta hagajing keram kelar pathai kubot usorda jogashnongkut belasan ran lang do uba sabel Minlim uba deru uhenmen jong kong Elfrida ula kenok syu bag kong Elfrida kelapenan kam deki but syukur tang menyo jementoy shimet Shushu la kena ru bakakong Elfrida kelalit register yang kendo shnong klem dia jingbit na kador bashnong tangan na kabushpinan kam na kakerteng joga kami iet ke belaklat la slemha bat ya let ru na kami ke badang im haduk menta na kabashna thok yagi dulir kendo bat penyeng sakhiru daki bre ke bagashnong kami tho satya naga liang joga shnong hagnika jaka bengin ai ke pensyai sya ki pajba lingba kanika kubur tan kaliang jungi ngi kwa ban pensyai ba habi dai bertuga kubur ke bami hak khatwei tarik lingba wis long mil badon kuwi ka nongsong snong ke bangarteng ka kong Elfrida Minlim kala pen thobria ya ka kam joga snong ka thau ya ki bahaying ki bahasem joga tan takdau na kaliang jungi kum ka snong ngi kwa ban wan sekenika lat patai kubur nang ba ki pajba nong thau bat ki bayo i kenika lingba kenika jing pensyai bakina tip ba habi dai bet kam snong kam thau ke jongi to ka jing kentho jongka lingba ketuga kubur malak permit usilong mil ke benengkong kedai ka jing kentho jongka yang akum usordar ba ukwa ban kam trai ya ni ka caka kabenkong de kata te ngaswa pensyai ni ka por ba nakaliang junga ngamdon ka jingmut le ka jingthmu bangan kamtra ya lade namar ba ngadei usakri pajba ka syong hakarai jong kador bar pelun namta upajba te kabaar bagasnong ka klem ai kanu tis syaka ka kanthor ru kata te nakaliang jungi kum kasnong ngila ai aga sithi kumba culong hai karitis sensar jongka snongkut dang dei kariraj tena kaliang jungi kum ka snong kinu ki nongsong snong ki ba yajlaj ya ka an le ka kendon jongka snong ngila pha dak sithi saka ten rei na kaliang jongka mut ngathrai ba kampriang yi ka sithi mut ka kentho ingi ba ngim ai ka notis ka kam ba la churep maki man usnem ya kene ka jaka bat ukhun jongka umon lang melim uong ba labun snem la rep da ukpa jong u dan re ngakwa ban pensyai ha kene ka benta ba ka tu ka jaka kadai kinong la don kinong song jungi ki barep ya ka tu ka jaka ki por ba la leino dan akaliang jong kong Elfrida ka don kita ka panthor hajan jong taulum tumut ka lek kene no ya ketika perrep jong kita ki pramarjan tahadin nakaliang jongki kila ujor syaka dor barsnong ci office jong dor barsnong dan nakaliang jongki nong yelam jong dor barsnong kita ki por kila khot ya bro arliang lailang mamla ki don ta te kila i penbeng rei nakaliang jongka kam sngap kam wan hero ban pensyai ban kam wan hero ban ya don lang ha ketika jingkhot jong dor barsnong kasu bo penban daka FAR ya kinu yelam snong te besau balahap bala dep kren yasuk hakmat ka magistrate bat lapharu banwan yasuk hasnong henrei usrodar ule mar khongpong kala kan tho ini tan kaliang chungi kum kinong yelam kum kinong sensar jongka snong rangkat bat ka dorbar snong brok kawai ngim kwa ba kawai ru konong song snong jongi ba kan yajlat ya ki kendon jongka snong tingi kwa ba kan bod unti nang ba ka imlang salang kan long ka ba song sup song san tan kaliang jongi kum ka snong ngila khot ru ya ka kat kum ka jinga kren apo DC office rangkat bat ka magistrate
Tena kalian jungi ngila khot syaka office jongka snong ringkat bat ki mambar jongka snong ngila ya kren ai penbet handrai na kalian jongka kam sngap ya kajing penbet jungi te entak dau ka shu ye le hi kumle kamba ka culong te kebasan ka keno ba usordar uberngem ban penjencar lada kam ai ya kani kajaka syau ka theu kani kajing keno jongka kala long kumba lum ngalamut kulun simet ma kumnong yalam handrai nakaling jonga kumnong yalam mut hab ban kongu ya karai jong kedorbar pelun marsua ban sim kenu karai kumut kasong ha kedorbar pelun ka ikba nakaling kedorbar kalarai nakaling jungi kum kinong yalam kasong ha karai jong kedorbar te kasu kentho temut nakaling jungi ngimla ban priang ya kenika jing kentho jongka baka ong ba nakaling jong sordar ba berngem bersit ya ka penjencar nakaling jungi mukwa ban penjencar ya ki kon jong ka snong kinu ki babet mut nakaling jungi ngi sensar salansar ya ka snong ka thau kat kumka riti sensar jong ka dorbar snong kat kumka jong ka dorbar snong naduk ki temen kisan jungi ki ba haswa yangi ki labu lasat ya ka riti sensar mut nakaling jungi ki babut ngin penyai bet ya jonti ya ka ya kani kacaka ka ong baladep ai jingtho daw sodar berim kani ru nak liang jungi ngim mla ban priang nomor ba ya kani ka lum po snong jungi kat dang dei ka hima sencha jong ka snong kut dang dei kri raj temut ya ka lum don wei ru no snong ban la ban kam trai ya ka caka da kimla su ban rep aktu kecaka bagi cu rep manu bala ban rep nakaliang ginong snong mut gila ban rep mut ikut kesla nakaliang jongka dorbar snong hadu mentam ni kam ai yaki nong snong yaki ikut kesla kata dega cimpen sai nakaliang jungi kala su kam cubor habidai bet kenika jingtho ba ai usudarim tunga musudar ngak kubur hendat habidai bet katuga kot kadon hi nomor ba po snong jungi kadai kerirat kadon hingga bat kajan bat kata pentor juga tah gitu kipor bedang long sodar ki bahaswa yang kadon ke jingpen bet kendat kata klik pentor juga bat kita ki norep lum lomba habidai bat ka put pentor nakaliang jong ka snong dorbar jungi kala irai ba sanpo put kan dei ka jaka na pentor chapo chronglum ngila ai put namanta ki trai hali mut lai nata mut kamdon kataka jingtho da komboi pan mut habidai bat radika jingtho ba ka kamba ai sudari mut kadai tang ke ita ba hakta kapur ila i penbej ba nadu natu hadai kataka hali kadai ka put hali jongha ka jingtho rum dei ka ba bonong ban yo ban ra office ni stai te ka ba nyeu ka kam baya ka jingkentho jongka halor kani kacaka ladep ban ai daga kemi jongka te kani ka briu kula kamru ya kani ka jaka bala ai daga kemi jongka te kani ka por sibit hadin banga ladep kren te idon i di himben jongka mut in sapen sai khamnya na kaliang jungi kum ka snong ikwa ban itu ba kat kum ka jingtip bat ka jingyo jingtip jungi dan nakaliang jongka yeng ru kam ai re ya kata kalum ka ai tang itap pentor re kalum kim ai re temut ka cimpen sai insap pensai kambnya i ben juga ibe don lang bat ngi ngani ka janmit te ka bapra ka cingken tho ba ompat cudon ka cing ya kacia bat kam trai ya kani ka caka bat ompat cudon ka cing ya pher cingmut bat ka snong kani kala lam leher siapa pelat nak kaliang jungi ka snong ngima la ban pedang ni kani temut ngikwa ban pensai kani hakani kapor ba nadu khat sau terik benai khat wei arjar kat kendai kala don ka cing thombor ya ka an juga dorbar snong hakta kapor nak kaliang kini kinong yalam snong jungi kila khot ya ka saka office jong dorbar snong ban ye penbej Ndai nak kalian juga kini kepor ka file kumpan daka FAR. De sakaba kendai ke jingtho ba ka snong kut
kalej tu ya kiding na kani kacaka congka ban ai bam marwei usordar ya kapisa batu ya kapisa snong te kani ka ni ka pon ba khandai ru ka ba ban pensai ba kumboong mo ka riraj ka snong chung hidup mata kadang dei ka riraj temut usordar umdon gabor ban le marwei mut bandi kiding kisi nak liang ka snong kam chuderu yu kiding kisi laj no badon ka ching don kam haga kam snong kam thau kam tam ha bidai bat ka kam school lamar ba hadu mata nak liang chung ka snong put ngi penyeng ya ka school kadon ko bai ka mensua ngi la penyeng ya ka opar primary school dan ka SSA ki ai ka ya ki no hikai kumba saumut andang nadam ngam bakla mut plus nong ta mut nak liang ki no hikai tempat ibyang mut nak liang ka dor barsnong ki thum byang ki no hikai temut ban penbyang ya tulop chu ki no hikai ki yede deka deng chu ka snong ban pendap ya tulop te kham tam ha ki ni ki snem ba manta ngila player ya ko wei ga secondary nam ta ki no hikai chu secondary ni pelut dak ba ni de ya ka ding snong in yo ban pelut nam ta ka ching nang chu start chung ki kena school lekum ka dor war snong kan ailat yang aku musordar long ban pelut put ya ka pisah tang marwei tat ka dei tang ka ching kan tho klem long rim te saka ba shifeu ka ching kan tho ka ni ka kalong ba ka snong put ka de ya ki ding ka snong ban yo ba marwei ya ka pisah bat balap kan tho maka bat lada ki pajba kimtre ban penjot ya tei using omsa be snong onsha be snong bat hab ban seu silak tengka sya ka snong ini rupa dega nakaliang sungi kum kinung yalam ni ngosi sibun ba kala pena laai ki lat pathai kubor mo nakaliang ka snong ngimdon ga tega jingtmu ba ngin pensitom ya ki nong snong ibam tre ban itrelang bat ka snong dai nak liang kinong snong hi kila isun nomor ba ngi kwa ban penyaj bai ya jangti ya ki kam snong kam thau te kani ka jingkeno jongka nak liang jungi ngimla ro ban pleng ba ki bama tre ban pendu itu jingthung jongka bangin be snong le bangin fan silak tengka bahkan kinong snong kin pan phai ka snong te nak liang jungi ngima la ban pleng ni kani ka jingkeno jongka te akan dikepot nak liang junga kumno yalam ban su sai put ya kaniga han ki happy ki press ki media ro ngam wa ra ban sai put bedal da phi kwa ban penjo ya jingtip bakam tikna te so ba ban hiar cha snong ban penjo ba kendo ya kinong snong bakin kham tip kham benya habi dai bat kaniga long ying halang ba u slong mil te nak liang jungi kum ga isi jek snong ngim la ban priang ya kaniga jing keno jongpa Tegidon ro ke ha bukan ke cingkeno te ni ka kini ki pon ki ba nak liang sungi ngi kwa ban pensai cha ki pai ba bahaga ka ni ka khat sau tering bene khadwei arjar khandai ka kit ding el freedom lim sau tan rai na po snong samorung kedeng lakhot ya ka saka dorbar snong ka ba la long ha ka khanlai tarik ni balai arjar spo halor kani ka kam hanrei kam sim lawan ka su ai penban da ka FAR persya ya sodar snong ha takpor long sodar ba dorem sotun tubut kum kita ki ai mut nak liang sungi kum kinong snong ngim la ban pedang kinong snong mar ba da don kan ka cing ha ka cing sisa ka dai ban wan sya ka office jong dorbar snong kum balong ka riti sensar jong ka snong khasi hai bro ko we te khang bangin yo ban yi penbek pensut ya ki kam ki jam ki ba ki kwa ba ka snong ka thau kan im sup im san ling ba ka kendon jong ka snong lu arjar khandai la don kita ka jinga le persa jong ka ya ka dor bar snong mut wat katan ro yang ka dor bar snong ka ya khot sya ka office jong ka snong bangin yo ban ya keren ban yi penbek rai na ka leng jong ka persyang bek ban file da ka FAR ya kinong yalam snong ki ba khot te kebar santarik beniban riu arjar sipau layo cingtip lasnong ba ka baya ka kis la register hapok kut nrei wat la kata kador barsnong kadang yai ap banwan
bahkan wan ban keren ya suk sha office jong usordar nakaliang ka sinong man lapor ba kadon bagi isi bangin ni perkat bangen khot hi ka ban yo ban ni penbek ya kataga la cingkerum keram mut kat ki pai ba ngatrai ngima de ro banyon ben ya ka nomor ka ying kasem ki don la ba manu banyon ben ya ka long ying bun kitu na deng chungki bahayang masem kin yukun persya dan rei nakaliang juga ne bat ga yu kini ka kong Elfrida nakaliang ki bahayang ru kim pediang syu ika nomor ba kala syulek cubor ya ki an ki kanun juga sino wan ne ba borom di kum kinong tre kita terus ne bat cor ya terus nong jungi ba hewan salem bat kum cor ya semadong bat ki kosteri bat ki ru ba kebadan ne ro ki badan ne ro ngai ku blai ya baro la hai ben ya berteng tingiwan ban pensai namar banga ngalong tau humman sung ka kong Elfrida kwa ke ong ba ya kata kecaka kemilai ai ke ong ba le san no humman pat ki kime te i kam ki bhayeng bhasyam ipara baraspara im don ai ya ai tang ya ka penthor kwa ka chongka penthor kwa ka chongka ro ya ai kat kum ka pot ka ba punya ki dor barsinong te ketika tho ka san ro don re nai re te ka su kam ka su tho su san la de imat ka su san lam ler ka su san thok be tang ben pen phlop no ya ni kum ka ye te ben pen ya si lok sinong ka thau te ngi pengim la ben ye lai na ka sinong tengi ay kataka penthor kebar ya ba kat kum ka por ke ba penya ke dorbar penya ke senong te kene bor khat i kum sipara mla ada ben pediang ya kene ke tho ke chongka man kene ke ba kala that to kala that te ngi mla ben pediang ka tepat nado kwe ko kidang don menta tamba ngayo ban keli tambah kemla suban yawan nomor bagel temen kemla suban wan tengi suwan kumga men joka ngiwan ban persa ban pen sngeu nomor bakasu leto kasu santo ta susan pharap kum to ngirang kwa ya ka ban sakhi lem ya ta tang ba kasinong ka thau kan ngai ladang pensa ya kata kasno ke thar ke tharat ban yangi bangi long ke bla bla san ke tho ngin don ban san ya tho tang mutai don si khendang rispara ya ka chaka ya ka hali ka pathor ka ba ni ai kumba ni ai chakini para sangut ke thai sanu serang ni ai ibarat sangut ya bentalut jaka ka pathor ka ba tem don ka kecinya tho kecinya san ya ka wairu si ai tang ka ten ba kumtong siong tsim ya rep yakhi jung pha kane bak phnyo ya bam yo di ya kon kti ni sula herban ong rong mla herban jibal tak ta hai don here ka kecing ya tho ya san ya kata ni ai ra ni ai tang ka ten ya kata penthor empat de ra kadang sa ba kti choka kan ya kata ngi kum ki men kum ki kme trong ca nim de hera ngila ai bantai ka ngila ai bantai ka te nim kwa su da bande song ka mon ka trong ka da ka rep da ka e tangi ka penthori ya ka chakai ka lom ka wa ngim la banai hasilong ti ngim la banai ngim don ka chaka ban ai simen chỉ xem là ai là kiểu xem là xanh là sẽ xanh được cái sinh cái thảo ông bằng lạ là bằng xanh tăng gì vậy Cuma saya nak kalian kaji, dan kalian cungi kumpa sinong ni lap habis dia bega cumbiang cuba suka ikut kislah, te
wat i kerteng jong kibriu ki basan itu ker kislaru ngiyu iya bos social media ndai ngintip ba ladon kodor selam ka ndai hadin ba kalap mi bos social media tangi ayo ini ikut kisla ba kaladon ki basan tuat gitu ki bahasan ki nosaki juga tangi ba nepos nongro mdere kidai ki ba nabar snong te nagaliang kayi gila pensai nagaliang jumiru ki pensai ta nomor ba kat kumba ritis nchar jong gador bar snong kut ya kaka ya kalum sekarep menung melakukan register nomor ba kadang dai ka kendaurat like no ka pentor ba menung la bandon pentor sipo hima juga snong kun wat ki dai nang kenu cakap nomor ngi la sya ban yedi thit rei ka lompat nak liang chung bisa ban yedi thit sabar chung ka snong ta wat apo snong ngi don ga kendon ba imler ban yedi thit nomor badak dai ka rirai te ngi lengok kan ba nak liang chung ikom al pidapat ila sudah cubor kumto ye kuat kisla ta nak liang chung imut ngimla ban pliang wat jika ni cinta chung nak liang chung imut ngin haban ban phai biang ba imder ban register ya kendau jong kasino ila ban rep kan ulung ceka ba kasino ka island ya katu berkaja ka ba ikam mut nang yang jong kasino kalabu ya kendau sino ban pendan kam da ka we ka dong ka ba don tu mut ngila pengkre nam ta kecindon kam jong dong dan nang yang jong ka kam kongo ura ka sinabi ad ban ki ying isem kasina ka we ka ying sto kasina ka we ka ying sto temut ngin mala rawan priang begitu nomor ba ka hab heben ko ya ka anjong ba nomor sino nomor kumba kan suong hendak habe dai bat ki kendon mo ngi ki breu la dom don kendon ngi khampal ka jinglong bat yong marat ndre ka don ka an ka don ka kendon mut ngi haban bodumti knang ba ke imlang salang per ka long breu man breu kan yiram ka dor ki tagaw na galang chung habe dai bat ka ciri star juga kendon mut na gala ngi premjur ya ka ba ka shule cubor ka shule be an ya ki kot kisla ki ba na galang ka dor ba sinong kampat ai lak ban register ka cekang de ka kendon